Kharpor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. La unte Paidbah ya baro kirang bashnong, but ki Paidbah jongka Eastern West Khasi Hills District, ba ka jinglom jingtip jongka Census ar punyo, kan sedang naduk mentakaswi ke shitarik ubenai jemang dan ubenai mi haduk ke khatsan tarik ubenai jemang. Ka Deputy Commissioner ke Eastern West Khasi Hills District ka kong Anita Kyrpad ha ka shitarik ujemang arja punriu kala pentip syaki Paidbah bat syaki rang basnong ki bahapo ka district ba ka jingtho ya ka Census arajar arpenyo kala sedang nadu ka shitarik ujemang arja punriu. Ka kong Kyrpad kala itu ba nadu ka shitarik hadu ka khatsan tarik ujemang arja punriu la aila di ki longyeng bakin Pyndap hi lani self-enumeration ya ki jingkeli ki beidai bat ka Census arajar arpenyo link ba ka online portal da ka balet sa ka website se.census.gov.in bat hadin bakila deban Pyndap kin sayo SE ID number. Kalai thuru banadu ka khanriu tarik ujemang arja punriu hadu ka khatsau ujeleu arja punriu ki nonglom jingtep la thungdu principal census officer ka Eastern West Khasi Hills District kin leidrung syaki shnong bat syaki Ïing bat hak jing leidrung Ïing kin sapan SE ID number bat kin sapet bnia la ki jing Pyndap hi ki Ïing ha ka website ki biang ne em bat hak jo kapor ki arabru ban Pyndap lani penrung ha ka website ya ki jingtep na ka benta ki tu ki Ïing ki bamlang ban Pyndap hi ya ka census kanang babaro ki Ïing kin rung ha ka census. Shushu ka kong Kyrpad kala khot bat weri ki Paidbah bakin a ya ki jingtep ki basisha kanang baka jinglum thop kan long ka batikina. Kala kenturu ye ki rangba shinong bakin pensa priang ya ka khubor sya ki shinong kanang baki Paidbah kin tem bat kin long ki bala pen kre ban penrung ya ka Ïing ha ka census arajar apnyo. Ka kong Kyrpad kala ongru ba ka jing penrung yala di ha ka census kan yara ban penmi ye ki skim penroi bat ki la jingirap ki bawan na ka sorkar. Kala ong ba ka Treilang baro kan pelong ya ka jingtho ya ka census arajar arpinyo hapo ka district ka ba job bat ka bayad bet ya renti. La unte Paidbah ya baro kirang bashnong, but ki Paidbah jongka Eastern West Khasi Hills District, ba ka jinglom jingtip jongka Census ar punyo, kan sedang naduk mentakaswi ke shitarik ubenai jemang dan ubenai mi haduk ke khatsan tarik ubenai jemang kata ba pin ya Pyndap ya ka jing pentip jongka Ïing ka sem jompi daladi haka online portal ka badai se.census.gov.in Pyndap Pyndap ya ka jing pentip jongka Ïing long sem jompi haka ni ka portal pin sayo ya ka SE number ID number hadin ka for self-enumeration kan don soka house listing lani ka jinglum jingtip daki enumerators bala appoint bala thum da principal census officer jongka Eastern West Khasi Hills District kin sawan Ïing jongpi nado ka khatnriu tarik u jemang hado ka khatsau tarik u benai jeliu kin wan haman laki Ïing ban wan baik baki tu ki jing Pyndap jompi online daladi lani ka self-enumeration ki biang ne em hakapon baki wan ki enumerators ngi Kyrpad ya baro khot ki Ïing kin ya ka tu ka self-enumeration ID number haki enumerators kenang bakin dobla ban check baka tu ka jing Pyndap jompi ka biang ne ka census kalong kakam kaba kongsan banlum jingtip syapang ki briu bat ki Ïing kalong kaba kongsan namar ba nakane ka jinglum census nginla ban pintrekam ya ki schemes baper bat ki programs ki ban kentiu ya kayo kakot kaba wan na ka sarkar India
lani ka sarkar jala. Ngashim ya kani kala ban kentu ya ki rang basno ya ki sardar ya ki rang panyachno ya ki Paidbah hi baro ban shim ya kani kala ban le ya kani ka self-enumeration hagaju kapor nga Kyrpad ya ki sardar baro jongka Eastern West Khasi Hills begini Treilang batni ban penpena shapang kani ka jingnum jingtip namta ka census ya ka self-enumeration jongka census kenang baka census jongka Eastern West Khasi Hills kan long kaba jong kaba pura. Ang ni kusek acuku, ang ni acuk ungani ko mesoka. Ang habagaktin ke im kajai benriu ke im. Kaladon kata kami Mikhalia language act na do usnem arhajasang. Kuman penjishano kan. Ba men hakani ka country tari jong ubnaya yong ke bambut ni tau April arhaja April. Na ka jingpin bana officially ba lashim ya kaktin kasi ke jongi bat kom juru kita ki garu bat kaktin garu tu lashim ya kakom kataka official language. Ngasngungu ngaskumburong ya kan ke kasi atau society batru kumju ya ka acik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ge government departmentally ngakot meeting mana haka bengi syong di study nadu ka law department nadu ka arts culture nagi department kiba per ngia discuss ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya ka tuga ak barin bat ngin warna no da ka ni ka way ka batmane da ka bengi ong Meghalaya Languages Act. Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Kan di direksi nama baca kunci sih nama oleh mungkin nama dia apa aku interview aku baca kunci nama dia mungkin cara bilang nama tak cakap yang Nilai kuat syaba kaktin jungi kan yo no ke jingi thu bokpura bar kham tam e kan rong ha ka khanet ka bokpura nre kalong bade umau jam ubaning kong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban kaktin kasi bar kaktin garo kan long no kata kaktin bokpura jong gejela